ka kenhun ki bayai lenti lek bela na jan gawas der karya ka bahaba klish nong sora halanti she ka shaj dantren hak step up sautrek rumpang arja pun rio kila i ga mediap ka baper sla jongte ga wa mardor gila pentep shi bor pnya ki shnong klish nong ki bla pentep par shi bor plate ka sora police station kumba ka por nyow steng e stem habla poi she ka te chaka nama ka jingdan ka jingja abrio ka taw samla walam prang khongsit na preng shnong sora na du ka janmiet fotrek rumpang arja pun rio kumta la pha jing pentep shi ki bahieng jung u bonwan khmi bat pentikna la ka dain em ka mediap chung u ki bahieng ki balawan shi ka te chaka kila kam ki itu baga dega mediap chung samla walam prang na ki chan phong chung u na mar ka med badur khman klasip palan uni samla ude bedang arab saus nem kerta ba ude ba chukhat e upul hadien ke cingit bnya akte ke chaka la penket e ke mediap sha sora community health center ban le ke postmortem haswa ban IT pat shaki bahieng kumbalong ki pulet kidang pelong ke cingtok ket ke bobnya ba kumdo tu samla upoi shakate ke chaka la galong bu wan hi delade lani doni e halandat kumban shukdo bagi bor pulet banong susnong ke preng snong sora hakdi ki artayo gila pelong ke cingwa di tu samla ubala sucar ngai klam da shai ba ki daw ki bahieng labu cingmudoi halo ke jingja chungu berwar ru daldi hakeleng keleng ki chaka Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya